Ha ka jingshisha lada ngi sngewthuh ba ka jingtih dewiong ka jong ngi, ka jingtih mawshun ka jong ngi, ka jingkhah shyiap ka jong ngi ka wanrah ïa ka jingjulor ïa ka mariang, hikai te ba kam dei ban ong kumta. Buh noh da ka kyndon aiñ ba ma phi tih, tih kumne, kam dei ban pynsniew, kam dei ban pynsniew ïa ka mariang. Ba lada ka sniew ïa ka mariang, phin hap shim ïa ka jingkitkhlieh ban pynbha pat ïa kata kaba phin hap pynsniew. Bad ngi kum ki nongshong shnong ngi sngewthuh lada la hikai hapdeng ka jingdonkam ban ïadon lang, ban ïa im lang hapdeng u briew bad ka mariang. Kane ka jingai license ïa kine ki briew kiba heh spah ba kin tih dewiong da ka machine, hato kata kan pynbha ïa ka mariang? Ka pynduh jia ïa ki briew. Dei namar kata ngi donkam ban sngewthuh ba kum ka Voice of the People Party, ngi kwah ha kajuh ka por ban peit ba ki kam kiba ngi trei, ki kam kiba ngi trei kim dei ban pynsniew ïa ka mariang, bym dei pat ha ka kyrteng jong ka mariang ban shu pynduh jia ïa kiba bun. Ngin ym ban shu leh ïa kano kano kaban ktah ïa ka kamai ka kajih jong ki paidbah. Ong kane ka sorkar ka pynbna, katno sien khamtam sha Jaintia Hills, pynbna ba ngi la plie u dewiong. Katno ngut ba ïoh tih dewiong ha Jaintia Hills? Dei namar kata ka daw ngi donkam ban wanrah da ka rukom pyrkhat kaba stad. Bad kata kan wan tang lada ki nongsynshar ki long ki nongsynshar kiba pyrkhat, kaba beit, kaba khuid na ka bynta jong u paidbah. Hynrei lada ngi la ïoh ïa ki nongïalam, ki nongsynshar kiba ka jingthmu ka jong ki ka long ban ngan kamai spah, wat khyndiat ki por election kin ai lut ïa phi katba phi donkam. Ki tip lut ïa ka jingeh ka jong u paidbah ar bnai lai bnai shuwa ka election. Kin don ha constituency baroh lai bnai ban ïakynduh ïa u paidbah. Hynrei ynda la dep ka election, ym don shuh ha constituency. Bun kiba shong ïing sha sor Shillong, da hiar sha sor Shillong, ki la leit sha nongbah sha Delhi. Kata ka dei kaba u paidbah u mad ha kine ki snem, haba um nang ban jied ïa ki nongmihkhmat ba um tip. Te kaei kaba donkam ïa nga bad ïa phi ka long ngin long ki paidbah kiba stad. Ngi kum ka Voice of the People Party ngi leit kylleng kylleng ban pynshai ïa ki paidbah kumno ban jied nongmihkhmat, ban pynshai ïa ki paidbah kaei ka kamram jong nongmihkhmat, ban pynshai ïa ki paidbah kaei ka hok ka jong ki. Bad ngi tip ba uwei pa uwei u MLA u ïoh ïa kata ka MLA scheme kaba ka sorkar ka mang man la ka snem lyngba kata ka scheme sha ki paidbah nongshong shnong ha Khliehriat constituency, ha Sutnga constituency, man la ka constituency ha Nongkrem, ka sorkar ka mang katta. Ha kane kaba la dep ka sorkar ka mang, haba kheiñ kyllum ïa ka pisa, ïa ka MLA scheme ka jong MLA, ka la poi haduh 1337.5 lak. Lada u MLA u bret lut ïa kata ka 1337.5 lak, ym dei shuh ban don ki longïing kiba shong ba tap ruh phlang lane da ka tin khñiang sharak. Lane la lah ban kyrshan ïa kiba bun ki samla kiba seng kam seng jam. La lah ban ïarap ha kiba bun ki rukom kiban kyntiew ïa ki khun samla ka jong ngi. La lah ban kyrshan bai seng bai dang wat ïa ki khun samla kiba sdang ban ïeng ha la ka jong ka kjat lyngba kata ka 1337.5 lak. Ka Voice of the People Party ka kren shai ïa ki paidbah ba ki MLA jong ka Voice of the People Party kin pyndonkam hok ïa kata ka MLA scheme kumba ngi la ïaid lynti ha kine ki snem kiba la dep. Bad kata ruh ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ki paidbah. Hato ki paidbah kiba don hapoh ka Khliehriat ki tip katno u MLA u ïoh shi snem kaba ka sorkar ka ai ïa phi lyngba u MLA? Kane kam dei ka nongkynti jong u MLA jong phi. Kane kam dei ka bai seng ka bai dang jong u. Ka dei ban wan sha u paidbah lyngba u MLA uban pynbha, uban pynmang ïa kata ka scheme ba ngin ïoh jingmyntoi. Te ka donkam ïa ngi iwei pa iwei kiba don hangne ba ngin long kiba skhem jingmut, ba ngin ym don ka mynsiem sngewbha, kiba rai kut. Long katba long, jia katba jia, kam lei lei. Ong nga sngew ïoh mynsiem ba ki paidbah jong ka Nongkrem ki ong ngi sngewthuh ïa ka lynti ïaid ka jong phi Bah mynta kaba eh. Ngim khmih lynti ei ei ruh em mynta. Ïaid ha kane ka nongrim, leit kylleng kylleng ban pynsngewthuh lem ïa ki para doh ki para snam ba ngi donkam ban wanrah ïa ka jingkylla lyngba ka synshar ka khadar khuid ha kane ka jylla ka jong ngi. Ka dei tang lyngba ka synshar ka khadar kaba khuid kaba lah ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. U Lee Kuan Yew, uba dei u nongseng jong ka Singapore, uba dei u founder jong ka Singapore, uba long u Prime Minister uba nyngkong jong ka Singapore, u ïathuh balei ba u lah ban pynkylla pynkylla dur ïa ka Singapore tang hapoh ki 35 tylli ki snem. Tang hapoh 35 tylli ki snem hadien ba ka Singapore ka la ïoh ïa ka jinglaitluid, u la pynkylla ïa ka na ka third class world sha ka first class. Kaba mut na kata ka jinglong ba shatrai, i Bah Ricky mynne i la batai kumno ngi la ïoh ïa ka jong ka jylla. Ngi la ïoh ïa ka jylla shibun kiei kiei ngi la don lypa. Ki jingtei kiba ngim donkam ban tei shuh. Hynrei ha Singapore kam long kumta, u la hap ban sdang, kumba ong, start from the scratch. Mo, ngin hap ban sdang nangtei na madan bym don ei. Hynrei 35 snem ka shim por. Ka daw ba hi kaba pynlong ba ka Singapore kan ïohi ïa kata ka jingkylla ka dei lyngba ka synshar ka khadar kaba khuid, kaba tbit ban treikam, kaba ki paidbah ki hap ban jied. Te ka shong ha phi iwei pa iwei kiba don hangne. La phi leit nangne, phi mih nangne ka ïing, phin ong hangthie ba, o ka jingkren jong u Bah Ardent de kaba dei kaba shane sha Jaiñtia te ngim lah. Lada phi ong kumta phin ym lah. Hynrei lada phi mih nangne phi ong em, nangne shakhmat ngin ïa ai ka jingkyrshan ïa u nongïalam jong ngi shane u Bah Dame ba u nang ïaid shakhmat, ngi ruh katba ngi lah ngin pynsngewthuh, ngi dei ban jop, ngi dei ban lah, ngin lah. Ka shong ha phi kumno phi pyrkhat. Kaei kaei baroh ka shong ha ka jingrai ka jong phi. Nga mynne haba nga leit ban shah thngan, nga rung bad nga rung beit tang da kawei ka jingmut ba ngan ym leit phai ïing lymda ngi jop ha ka jingïaleh ka jong ngi. Kata ka dei ka rai kaba nga rung haba nga rung ha ka jaka ban shah thngan. O ka la don shisha ka jinglynga haba ki sngi ki ïaid. Ki nongkyrshan jong nga de ki la tieng. Mynne nga ïakynduh ïa ki longkmie, ki ong nga la tieng phi ma. Ïa phi, ïa phi kumno kumno te. Da ïa phi te u Conrad u Prestone ïa shah te. Phi ong kumno ïa shah te u sia. Te kata ka jingkren shinsur shidur ki longkmie. Ong balei ngan ïa. Nga la duwai, nga don ka jingngeit. Namar balei, balei nga nud ban rai ban shah thngan ban ym leit, ban ym leit phai ïing na katu ka jaka lymda ngi jop. Namar nga tip ba ngi dawa ïa kaba shong hok, ngi khlem dawa bakla. U Blei u ïohi kaba kum kata ka jingïohi ka jong ngi. Phi mut U Blei u ïohi ïa ka jingthrang ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. U Blei u ïohi ba ngi wan hangne da ka mynsiem kaba sngewkhia ban pynbha, ban tei pat ïa ka ri ka jong ngi. Ban ïaleh pyrshah ïa kane ka jingsniew kaba la pynjot ïa ki khun samla ka jong ngi. La phi ong ka jingjlei ka jong u drugs, lane phi ong ka kam bamsap. Lada ngi wan hangne ban tei pat ïa ka ri ka jong ngi, lada ngi wan hangne ban tei pat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ngin lah ban pynkylla dur ïa ka ri ka jong ngi. Namar kata kaei kaba nga kwah ka long, mih nangne da ka jingkut jingmut kaba khlaiñ, mih nangne da ka jingkut jingmut kaba skhem, mih nangne da ka rai kut ba ngan ym ïeh ïa kane ka nongrim kaba nga sngewthuh. Mih nangne wat lehraiñ, wat sngewbit, bad wat ju tieng. Namar teng teng ka jingtieng ka dei kawei mo. Ïoh shah pynhiar kput. Uei ba lah ban pynhiar kput ïa phi? Ym don mano mano ba lah ban pynhiar kput. Uba lah ban pynhiar kput ïa ka jingim jong ngi dei tang uta uba thaw ïa ka jingim ka jong ngi. Ym donkam ban tieng ïa no no. Phi mut lada tang ba phi tieng ïa u MLA mo, lada uta u MLA lane kita ki party heh spah shane ki tip ba phi la pynïasoh na ka Voice of the People Party, phin ym ïoh bam shuh tharai mynta lashai ka sngi. Rah kti kiba shaniah ka bam ha u MLA lane kita ki party heh spah.